paralok. Te kumba ngi la ïohi ki lad pathai khubor ba na ka liang ba u Ardent u la pynbna paidbah ba un sa pynlong ïa ka jingïaid paidbah ban ker kut ïa ka Secretariat ha ka 6 tarik u bnai August 2026. Halor kita ki 10 tylli ki mat ïa kaba ma u u la dep pynshai bad pynbna sha ka paidbah. Te na ka liang jong nga nga sngew ban kyntu ïa phi ki paidbah ba phim dei ban leit ban ïashim bynta ha katei ka jingïalang, namar katei ka jingïalang kam shym thew bad kam shym don jingmut satia na ka bynta kata ka jingeh kiba ki paidbah ki ïakynduh, hynrei ka dei beit tang halor ka jingeh kaba ka party VPP ki ïakynduh ha kine ki sngi. Ki jingeh kiba ka party ki ïakynduh ka dei namar ba ka la duh ka jingshaniah. Bad kaba ar ka long ba ban divert ïa ka attention jong ki briew namar ka jingbymler jong ka VPP mynta haba ka synshar hangtei hapoh KHADC. Te kumta nga kyrpad ïa phi ki paidbah, shuwa ba phin leit phin dei ban pyrkhat, phin dei puson. Namar na ka liang jong ka VPP bad jong Bah Ardent um don jingmut satia ban ai ka jingshakri kaba khuid, kaba hok bad kaba shai sha ki paidbah. Ngi la ïohi na kawei ka por sha kawei ka por, na kawei ka issue sha kawei ka issue, um shym la lah satia ban pynkut, um shym la lah satia ban ai kata ka jingshai sha ki paidbah. Hynrei ngi shu ïohi ka dei tang ka jingpynkhih win ïa u paidbah ban jop election. Te kum ki paidbah phi hap ban da pyrkhat, phi hap ban da puson, phim dei ban shu leit ïashim bynta shongshit. Ïoh lehse ka wanrah pynban ka jingbabe hadien habud. Te nga kyntu ruh ïa ki samla kiba la nang kiba la stad, phim dei ban leit ban ïashim bynta. Ïa ki longkmie ruh kumjuh, phim dei ban leit ban ïashim bynta. Namar ngi la ïohi ïa ka jingtreikam jong ka VPP hangtei hapoh KHADC, ïa kata ka ruh ka jingleh donbor, ka jingleh thombor jong ka khlem da burom shuh ïa ki guardian of the society, hynrei ka la shu leh ïa kano kano tang da ka jingsngew ka jong ka hi. Te kaei kaba ka VPP ka treikam mynta ngi i kam kwah ban improve, hynrei ka kwah ban impose. Te nga ïeh ha phi ba phin pynshong nongrim ïa ki kam ki kti jong ka, kumba ngi la dep ïohi ha kine ki sngi ki por kiba la dep. Khublei shibun.